Toh gani ka por ki don ka tu ni ki isu ki don kamban pen snow na ka liang ga jonga kum nong khmat na ka them ri boy ha ko le yo ban pha ga jing tho sha u menteri rong ba don burom jong ka jala ga jongi Sri Konrad Sangma ki isu ko ba ta na ga ban ta kum no bangin ya kun ban ya da na ga jing poste jong klam covid-19 ba kum no bangin kre ye le de kum ka district ri boy ban ya kun ya ga klam ka ban kong ga de kani gede ka isu ka mat ka bangi lai budin bangi la keren ka por mungin don ya ka full fledged covid hospital la ka jong bangin light ban pen kle lang ya ka nong pos bir hospital ani kui PHC CHC bangi ni don bangi lai budin adu snem ka bla adet ngi la keren ya ketika MCH hospital ka don ha umran ban convert kum ka covid hospital bat ilayo ban de jengo ya ka tu nak liang yang sarkar ka priang ya kani kila betha ya health department ban take up ikan hospital bat kila keren bat kata tatros kumulai tu da u menteri rang ba pun burung ba kata tatros kan setiap obar man penbah ban penbit penbiang di don kam ki infrastruktur ki equipment ki beri hapo u menteri jong ko ke khia ba elhek dalade lawan ngalayo don lang tu sini hadin ketu ka adon ke jingjurip na kaliang jong ke parti kongres rung ayo ni jurip hang tu bat ka respon ke jubab ka mengiyo na ka health department kalong ba la ka nom no ha shwa ka khat santri ujun la ban pen operationalize no ka mon ban pen longkam tendai mentangi iba ka klem shom la urlong ila lek ngada la de radin ka tu la lek ban pe kidang lum kumju hi tegi ngai ka ne ka jing bom long serious na ka liang jong ka sorka na ka liang health department kumno ban simkhia na ka banta ban yakun ya gajing poste jo ka klam khamtam pala dangi don gani ka full fledged covid hospital kolong khnang yo urban position ni lede ban yakun na ka banta ka third wave kumbala apso thu ki expert kila batai lupa long ba kala banwan gani ka sin ka balai ka ban sawan ka ban kham khata ki khna ba kum ta ter ka kum gajing batai ki jungki kum ka district mungkin pen kre kita kuat ban gida kerpat yang sorkar mardo kiri pun urlong no ya kini covid hospital po MCH hospital ang kabadon ng po umran sa gawi ki issue ha gawade bat kini kun gajung ingi i ki asya gide ki batre hakmat e na gabanta ban yakun ya kini klam no covid ki badon ha kendo ki badon ha ground cheki snong ki thaw kidang i ki khndet sgi ki asya kila berngem bro ban sangi trekam lada kimyo e gitu gijing siu ki bikide ban yo ki insentif bat gi dawa gijing dawa na kaliang junga ne ko por sorkar gide ban simkhia kini gide vulnerable section ap ki badia kun ki sipai gi bakmat ki kun bagade ban siu dep kloino ya gitu gi insentif lagi de jong central share lagi de jong state share bat hagaju ko por baga sorkar gide ban simkhia na ka banta ban ai ka anorium ka bom dunai ka san hajar tengka iwe I asya ha ka por ba ke ngidon ngidang yakun ya gunu covid menta de namar ka ta ka snem ka bladet ki yo sisi hajar tende ngipik bat ka amount of work ka bladet set ki ka kam ka bagi ha pentre ka khia pala de la num no omde banduna san hajar ngidawai ka ne na sorka bagade bin simkhia ban siu na ka banta ki asya gi jungi ha ka jalla gi jungi ki badon kumbah ndru hajar ndru spa ndru penyungut ki don ka jalla gi jungi borok ki bat sagui ki issue menta ka sorkar kadang betha ya ki lembaga deputy commissioner lembaga ki BDO ban lum kerteng ya ki tu ki longying ki beduk ki bom don kat ration ki don ki longying ha ki snong ki jungi menta ki bayo yaw ne khau ration lembaga NFSA arjar khatlai ki don ki tu ki bayo ya khau AAY ki don ki bayo PHH bat gini non NFSA ki dang don sibun ki longying ki bom shom yo ya khau ration ki longying ki baduk ki badai hok ban yo menta ka jing kerpat ke jungi kalong ba sorkar haba kalap ha ban sim ya kini ki kerteng gade ban sim lut ya boro beling ong kini isun marba ngiyo sngo ba haba ki videos ki la persang legra ya kini ki list ki jungki sya ka sorkar ka gini ki labun palat ki list penduna bat kum ta te ya ki bedai hok ro pendu no sya no kan long de ban keduk ikine boro margane ki jing lut boro kan ber ka sorkar kami central government kam di state government ka ban penbiang yung ni ukhaw termar katang so ban kentu ba ka district administration
Pagkade ban shim ya barok kitu kilongin beduk ki bedehok ban yo ya kau bikin penrung no hapo NFSA at arjar khalai kanang ba kalong jing mentoy na ko bantai jung kitu kilong jing ki beduk bikin yo ni kau